Ka BGP Meghalaya kalapan krek menta banra hadu ka coordination committee jong ka sarkar MDA halor ka jirsi bamsap haki district council ki balap lengba ka RTI hapapan pau yo kan yu nong yalam ka BGP ba elheng ubadeiru menteri katan ka koi ka khia ka jala habakran bat kilar ptai kubor loong batang sulum ka jelang jong ka coordination committee klem da bakla kinyakran be yakate ka phang haba juba pat halor ka jingong sumbut mitrang ba hadu menta nakaliang ka BGP kampat ujor satya ka sarkar habai dei bat kite ki jingkno ba ka don ka jersi bamsam ka bashar khaya district council ki badan hagajala uba hek ulong ba nakaliang kinong ilam ka parti kilale ek badon kam kumba dei banle Yang akan dapat syarat ada sedang bangi ong ba ke BGP ru kadon po kani ka kanhun juga MDA government. Tinggal ong ru sedang hi bangi nakaliang BGP ina penpau katkum ka jing penpau nakaliang jong presiden jungi budi naga BGP halor jong ka corruption jong tinggi atli district council di mga kum leader ru jong ka BGP district party aga jong poru budan lang bat kini ka sarkar ngar gadon kam bola dan la syong ke FD meeting ni penpau ya kini ka ege ba layo ba penpau da paluk party hapo MD government ru kini ka kam ram jongi dum tak ngi parkot ke MD meeting dengan coordination committee non kam jong borok political party jadi blakot dan kan be kata mangakot kum ga yu bang yo nagaliang jong BGP kalau ngumta ingi kwa eru ba nagaliang jong chimasta unjekan halor kata subjek ta ka ben summit ia kata lanang nagaliang jong party dan anang kaya bi ka jin penya jong presiden jungi na sai presiden jungi le hi ga ing badakam